haba pej ya ka jing im ke jong David ka jing im ke jong Joseph ni ibet nin kong ki David na yeng ki parlok hi balai ka jing bishni bangi isi shay ka tamul ese na pleng jong phi ka ni ka poru ba ki don na yeng jong phi ese ki ba bishni phi ese la ba de men jong phi ne para jong phi ne ki ba yeng ki jong phi ki ba jan ne kita ki brio ya ka ba phi don jian dai ba jan ki brio ki ba phi ju ki brio ki ba phi ju buram kesan ki pai bandile persya fi kesan ki shu isi fi kesan ki shu mu man ban snew ban long kum ki nong shon fi mo ka jing im ke jong David la bishni du so ka jing im ke jong Joseph la bishni de kin nan ki jong Ngai ngo yu trai shisha bangin yo ban ye kren nagaktin ke jong trai hangani ke sgi ban nganget kan long ke cinggur khu ye pi so kemen ni kini shakri ke jong blai ki baju ai ke jingi kai ban hani ke sgi kwa ban bu ini ke cingkeli blai ha ke jing em jong ki bahok kawan ba ki jinjar namar hakini ke sgi ngi em ngi tep ka ong ba sgi ke ba khadu ke jinjar kan long man bon harangi yo iru ha ke jing em jong bahok kamba ong kaktin ke jong trai naga sam pa ja jong bahok kalong sibun ti kwa ban kali ha kani kapor ke ai ka ba pelong bah ki jing em jong ki bahok ki jong trai nanam kren ya ka perthai hana ki bahok trai ro ki ya nang jin ja tingin ye kren halor kani ka banta yo piru piang shakri u blai ngai ya pat lamba kini ki jing ke ka daw ini pet ha kani kapor ke ka bo trai udan pat shalendet naga ta ka jin jar jongi tingin la ban sung tho bakan ai ka jingkerman ha ka jingem jungi bat kan ai ro bangin klan ha ka ta ka jingai ken mo ini yo ban sedang ne ka por dai pastor bantai ha ne ka por mo ila ban lamprang ya ne ka topik ka ba ha ne ka singi ken bala ngi pej shay ya ki bahok ki ha ban ya ro kelanti ke ba to for example kum ganuk sang ba us David uday bahok ushong stus klau stus po lum shawa stu wai mani utrai kansan wan prophet Samuel ban pensle u kumusim pitharai kambu jing re u la tip usol pitharai usol unum man penyap yu but tang bu jing ya u shimet re yu kpa ju u ka yeng ju u hi brok away makatangi isi sha bahadin nang ta ba u David u bahok u ban mat shisha ya ke jin jar ki babu na ke jing em ju namar bala pensles em yu ha ga jaka ke jong so tadeng tangi mo dan shibun ba ki jing ja ke jong David kumno ba nengkong u sha bishni namar ba ki brio ki ro ya u David ban ya usol ki ang bu usol u be shajar kat bau David ube shpojar katai kawan ra shwai kamen sim joge jing bishni ba namar kata suki pasuki anda bula tiple bala pensles im yau David kawan ra ke jing ba boni ke jing jo bagadai tangas tu namar bagadan ke jing pensle ublei upensle kerpang ki breu kenang bekila ruban sha ke jing jinjar telada ki breu jo ke perthai ki sha ke jing jinjar klem ke jing pensle kapois ka ba shisha bakata ka dai mo pastor kumbang kren mentan bahau bahok gadon ke jinjar fin pe uji suru adin balik pen baptis yu wa ban ya cari kala sabu sungi sabu miet wa ban mat ya ke jing shit ya ke jing kluj ya ke jing terkong ya ke jing marwai wa ban sha jing it wa ban sha ruwat ya ki jing pen shoy ke jong soitan perkat vite soitan ke jing sha umla ban wana jan jong jisu nomor 2 bulai ni. Hari namar budai bohong. Hagado. La syaru. La ai akses rute soitan ban wan by direct ban penshoy uru. Tagadi katam hau bohong ingas ngau. Kibun kijing jenjar. Tambah kadang kijing perpat. Haba kijing kiwan hau bohong bat kijing abukwan ubam hok. Sutrat story ka jing batai ke jong pi mo bahau David kawan kata ka jing hada pakhat hui ke liang
kaba kajing sedang ke jong ung biyo e kajing persle kalau long kiki kaba kodor e. Hanrei kata kajing persle kawan bat kalungkor. Bu haban ket bat kata kalungkor kadai bola persle u bolong siem. Bat ublei pat om tang bo sutung siem bet dak besuk ba. Hanrei u bo penyat pat dia u dengan lenti. Kabe. Kaba kalala ban ong ru pastor kawi kaliang ba kata kajing jong bahok kadai ka trading yo. Bo une na em hau trai ne kumno ne fi ngom fi. Kata pastor kumba mo pastor apan kan mau David te kumjo upol ukran ki kam ki apostol ong ba ham sut ki ma jung blay lima si buang jinjar nang ta ukran ru lima Timothy ong ba kita ki bomon ban emru blay Kristus Jesu inshallah ben te kan mau lo kata pastor bukum upol ho aksti kan pilpi ong ba hadi mula sa sibun ki ong kajing sha jonga kat ni kam de nam ta ki kadipen ban penroy ke gospel te kemut kadibet kiki berkhot pastor kadibet ha kajing bu rti jong blay da jong ya kata mo pekan ma ya kata nak por sa kapong ong ba ublay uklem siam yang ani ya pilang por pastor ha kapor bangidang sakri ublay menswa ha kapor ngidang lejeseng ha kajing long khna menswa penban ublay siam ya kapor ba ngidang long jingah dan uturai tidak perkat mau beli bahaban ya ling bagum tu ya ling bagatu kutu bansa siam da teka stu bet bagi ki berkhot ke debe jing le jong blay delo jo kata ka jing jagum ta pastor ngastu pat ba kita baru ke jing jaga jing empat ke dei ke jing hikaya ke jing bujungi teka stu pastor ba kamut bala long hok pastor kamut lat nya ke jing jing jar ju kan nya kata mo ke pastor ong ba jing jar na ke jing jum briu lani nanu nur ta kanum lat hok ke pastor ngi amen siem ngi ya keren ngata ngi ju mo ngi ju amen siem na ko ke por ngi tepat wat mangi kisikri jong bleng idan la jong jing jar itep ya kata kan i pastor ma idang keren ya kata idang pinkan mau ngi hang tai ong ba kum nungin job ya katama minum job lo hanrei ubli bu khna ngi ha to katama khna mangila banyele ha to katama bat kham tam ngin i ya ke bor ku puram jong bleng Ala ro ban ong ba ha kata ki jing jar ne ha ki thma jo ki bangai. Kalau ke perang ya ke jinget jong bangai. Ma bo kat no bo une ha kata ke jing nget ke jong u. Ne kumno na fi ong fi pastor ding do. Batisha hot abang keren ya kan ka topik kan ka sngi ipet abo ble ujit iki syakri ki jong uam umpanya iki ya kalenti ka besok manu we po we syakri abang ipet yu Joseph ipet yu David ipet yu Moses ipet ya babaro abang ipet yu Elijah kani kalenti baki ki ya am kamde kalenti ka besok perulai kaman la kalenti baki ki kendo am ka jinjar ka don bet ha ka jim ka jongki Hei, abo blay upniat yakini em, nganget siapa ublay kembali yang iposto mantan ba ublay uprang ya kata kajinget kejongki. Bah preng kini ki AK baro em ublay upet ru ya kata kajinglong kejongki. Kumno kajinglong kejongki ke day berublay hapreng jong kata kajinjar kebeki kendo. Mal blay abang ipet mo ya kajim kejong David kata ulah syabe na usol. Hari ngimi ipat ya kata mensiam benilai persya usol. Ngimi ya kata. Usol perkat ulat don lupa ya kata kajinmu ben penyap David. Arsien ulat kong ya tau sup. Hari boro arsien alat na kajim kajong David. David wahab pet no menrit usol. Hari abang ipet pat ya kajim kajong David. Abau David uyo atli kilat uyo ben penyap usol. Arsien tu lala ben penyap. But kita ki sipai jong David ruam ki ong bau de ublay ubla ai ya kani kesengi bau la penwan yu sol ha ka GM ka jong David baru David ukam dani kata ka mensim ni le persat ka mata mensim jong mensim kuput ya ka e bu sol ale ka GM jong David rengi ipat bau David upun ko ngobet hauplay wara preng ka jinjar ka bau kendo haban pedre no sol rengi ipat ha preng kini ki egi baro am ublay upun wan ya ka jinglong ka jong David bahaki egi baro am bau uni David am onum shania halade reun shania bet hauplay baun abbet ya kata kapor ke jong play ha ka jim ke jong bat ngi iru ya kata ka jim ke jong Joseph ude bela sle jong play ulai i kita ji to pa bat abau i kita ji to pa uhab ya ling ba ka jing tenjo kin men ki jong u ki dia ulali long man long brau syakari ijem boy ha yin jong Potiphar syaken no balik bamde ka lok ka jong Potiphar bat boy syakari yang bendi bat nak yang bendi poi siya kata kayeng ka jong paro
But apreng kita ki egi baro bo blay u yalam yau Joseph. Ni Isha ya kata ka jimpen red ka jong Joseph hau blay. But aba u blay u i kata u blay u da kentiu shisha ya ka GM ka jong Joseph. Trawa ka GM ka jongi kum ki banget aba kini ka jinjinjar ki wan kum ba pastoi las dang meneyong ka jinjinjar jom hok shisha kolong sibon. Re u blay pat kong u blay pat u di bapelai iki. Umdai ki brio. Apreng kita ki boro ude ublay bala pelai. Fini i haka GM ka jong David, fini i haka GM ka jong Joseph, manu ba pelai, manu bon ra ka jing kentiu. Dai ki maki, de ublay bon ra kata haka GM joki. Aba pet ya ka jing im ka jong David, pa ka jing im ka jong Joseph. Ni ibet ning kong ki David na yeng ki parlok hi. Balay ka jing bishni. Bang i shisha ka tamul ese na preng jong phi ka ni ka poru. Ba ki don na yeng jong phi lese ki ba bishni phi. Lese la ba de men jong phi ne para jong phi ne ki ba yeng ki jong phi ki ba jan ne kita ki brio ya ka ba phi don jia dai ba jan eki. Ye ki brio ki ba phi ju it ki brio ki ba phi ju buram. Kansan ki pai bandile persha ye phi. Kansan ki shu isi ye phi. Kansan ki shu thmu ban pen sneu ban long kum ki nong shon de phi mo ka jing im ka jong David la bishni ru sol ka jing im ka jong Joseph la bishni da ki men ki jong bulo ni pastor visno ka jing bishni Jing jar ki wan jing sha la bun pelat no sa ka we di pi ong pi ka jing bishni Andai hamba pet ka Bible padam mo na kitab jing pau lenong baar dekat bar pesan Ujisu keren tu balang ong bat scam ke bapa padan deh. Ti lengi ya ba jing jaram lembar ngi ba uble am ko ngi bingin bat scam ya ki bengi ngidan. Lembar haba khadu hi am uble pete ba ula kular ula ong mo handa po ka gospel Lukas lembar khat pra wang anda ngawan ngadang scam em ke jinget. Ke bombat uble khmi ngi bat scam ke jinget. Ando tra wan upet ke ngi ke jing pen em ngi bat scam na ta ke jing pen em bingi la yo teh. Jadi yang tahu bah kadang kau ika nuksa bang asyam hak jing em kejonga, por bah ngajulit jing syakri sedikit hanyuar, boh, habia kejar kendia nak kamdadi tan ke bah jeliu cak aduh sih setrai bah habia kejar mereka, katu por bidang let ningkong rak seni usurok ye, mau ke ngiyak ngakan mau bengiyak kejar sikenta mangi, mau kiberiu benabar, kita rasnong tekam bampor hadu kata, ada yang ngipat sikenta, akan mau perbakiu nak tin atrai ban kiu saati selor do. Kabampor si kenta bat akan mau ngarak tang ke plokot ban rak tang ke rinkut bat kumju ke Bible. Bat ngaya jam ngosong tak cipang. Bat habang ngapet pat ya kitiki trais nong pat bikikit bat ki jingkit te ke jongki. Bat hakata ke jingkit ke bakia. Ki kedan bi ke we ke fokus ki ong bayu new mar bingi lakit dem ngin penpoi bet sakti selor de. Tengi pan bamdan kono no ke jingkit ke bakia. Kamdan kono no ke jingjenjar. Ngisong ka sipang ngi pet satu ngi sondur mo ka fokus ngimtan te wat lang ngilit saju hi ban poi sti salor are ka fokus ngimtan are habang pet pet kidi padam kim yang ban pet ka sini satai ban sondur kidan petang kata ka wi jingbot ya ketu ka jingkit biki kidan ban ban poi bisati salor te ma kidan ka fokus te tang tang asutu kan beli ke jingjenjar ka wani bangai bangin bat scam bangin dan kata ka fokus ya ke bo blay ula temu yangi bangin poi sate siliang te malada kamdan ke jingjenjar nginum la ban fokus ne pertai namar ka bun plat ke distraction kabun pelat ke jing penwet kabun pelat ke IGAM ke ngalak panong ke ban ring no yang hi sya kata ke jing iet jong ka perthai hare lingba ke jing jenjar pan ka pelong yang hi iwe piwe bengila ban fokus ha kata ke jing khot bo ble ula khot yang hi teh sya kata ke jing pen em ula pen em bingi sya kata ke jing iet be ula ai ngi bengila ban bat scam hadu ke bakut ke kenang bangin yo ban dan lam bat utrai teh kata kasi empat hak dia perthai pasor bang asutu bawa ke jing im jole diro ngong balaram dan ke jing jing jenjaram ko ngalak ban lose distraction mate mo hande habadan ki ke jing im ke baja ka pelong be ngam balak ban fokus te how try te Kumbo ong pol mga be persya e kadak. saya kadak ko Dia kata ukendo lo dia ki barok nam tau try mo. But hangani ka por kindat ngasu kwa ban keli hangani ka por kung para sakri jong tateng teng ki ju perkhat bah ki nongpek mo hangani ka por. Ki ong try kini ki pastor kini ki syakri jong boleh kim jidon jinja. Kini siata ki batai ki we kum no feel like they have overcome it. Ki ada job ya kata kim dan kan no ka jinja. Hangani ka sking ki kwa banon ra kindat ya ki testimony mo.
ba kanon ra nama ka testimony ka mo ka Bible ka ong mangi job no thiau ha kini ka sgi ki bementa rangi pri ta chon pau no ba khatar to ong mangi job nombar ka snam bat ki jingpla mo nginon ra kindat ro ye ki jingpla nama teng teng yo pi je par khat o kini ki biang lot au kini kim dan jing e kini im dan jing jar dai nama kata ki yang ban keren te kata meneng ka sedang toping ong ka jing cha jo bahok kalong sibon but hagani ka singi kwar bonan ra ye ka testimony ba kumno ngi la yat nya kita ki jing jar hari kita ki jing jar pat ki kala long menta pa da pet ye kata ka kala long ka jing khu ha ka jing em ka jongi mo bangilong ku ni bangilong mo ka wei di ki ho ngi tip bun palat hari ra long bala ki para shakri ki jong utrai hani ka ka iwe iwe ngi ni sim mo kalong ka jing pla kalong ka jing ai jing kerben ya iwe pi we ki ba pet ha ka ni ka por menta but kanon ra ro happy ya kata ka jing klan ya kata ka jing ngai ke mo kadang kong an sedang mo lai pastor fair mo dai fidon ya ka jing pla ha ka ni ka por ke ba menta Oi pastor kata ba ong pi kumulaikan mene si sama kumala batay pastor rang halo jangka jing batay ko jing ikitin jumblay bag dan way sakli jumblay ha Bible bagi pule dan jing jinjar te kata ngi syam himo mangar man nga syam ya kata ba nga sngo ban mo dakarnya kata siya nga sngo ban nado ka sngi papideng utrale am ban kham tam le ondala rung sakani ka jing sikri lani mo kumala hoj patay men nga pon pasdang ondala rung sa ka jing long senran lani onda mentala syam yak re benta jo ka jing long sakri mo nge pastor jing long sakri sutu man am baka jing e ka ba menswa pastor ka ba pat sakri bat menta ka pher bak lebak bante mas ngo menta pastor ka jing e ka da jur sya kata-kata Henry namar pat badan bat para pi kumne pastor ki ba mo buju amen sim nya ka por te kita ga jing e kim nong e pastor mar ba kita ngi iam ba man ka por dala don deng sibun ki ikeyam te dala poi menya song kumne la ekran la khana te la poi banya mo banya pendom iwe lang de ekran amen sim iwe te kata kala aja no Hoy mo ya tama duai. Kita ka di kamar met jing duai plik tin jung beli kita di marmet. Henry ke dibe ha ka jing syam to pastor man la ka sngiem em kala judon ka por mo haba ka jing e ka wan pidu e ka ban thia kidon ka pressure fi ani sibun. ka jing per khat yo ka don ka ba pen mong fi mo kindat Man la ka pastor do angum ta sya. Ma da ka dakarnya kata sya bat nga kamen ba da penkan ma be kata ju per khat be ka tu ka jing ja bal aja te kisnam adap mo bakum no ka pedeng ka jing habong hoy ka di ka jing lam trai da per khat aka tu ka por ba ja kum tu pastor ka jing ja ka jing sikri ma da per khat aka tu ka por ri ba la ko mengkeli ba ble hab ja kum tu te Henry on daya as kama menta pa tu ka tu em kam de bu ja kamu ka don ki jing ja ka kita ki jing pastor sakri ka jing sikri hoy ka penmong ya ka penmong marmet ka penmong ru ting ting wat ki mo ki pastor penmong ru wat ki sikri jong bale bu bon ba kam ta ya ka jing sikri bro ko wi da per khat tu ka por long bale bu kum don hang tu bale bu kum le kum tu bale bu kum bale mla ban le e te Henry on dala ya ki singi ki por pa ngas tu ba kam de bu long kum tu jong mit kam de bu ja kam tu ka de be jing le jong bale bu ni kai jingi mat nang ta mong hadin na bot pa yo so kum phi pastor ba kum bi kai ta bi ong ba shwa penjam sekmana mu beli tunjuk shwa malhalo jang kata pastor ho de tang kata ru man ka por pastor so ko man kwat e no si sai ni ka benta kam de ba suk sya ka betof kata te Henry wat na bahiyeng bahasa bro babon pastor ki bahing basam ani kata le pastor ni kan ni kata menta man tengo ai ngu beli mo ba kata ki hikai pastor ni ba dan ka man sngap ki beri te tak kata baka jagam tam pastor mentang ai em ba nu beli yalam em ba jong ta kitin ker te bam keram kemut kalong mita kadang mo menem step dang kadang ya kata na perkhat ong ba don ki brim pastor ki bang menem step na perkhat ya kata don ki brim bam keram habakim keram pastor i edo kala ban bhal elo la masniu kata kan ka julong do ma tika perkhat ba julong sim ta ya bes kemadam na perkhat ta ki brim long kum nur ma kan ni bahing masam na kan habun ki jang pastor ma wating teng ruan lagi habong ruan tak ki sikri mo den ting ni wem stunat ting kataru abong sebentar kataru ka kata itu Henry angu ible hadu mentar mo nang menem step no nang perkhat ngong den ki por mo omong eta malak khan kumni kadang ka por ya ka junglong sekeri ting telot di habu bon ki bentar Henry nang perkhat pe kata long ki brio bon slok yang pastor ni telot pastor habang pet akan ma ka jing plan pi ong ba masuk po ata lemda msu el jong pastor msu thu isu kumno ini thang ta pastor ba kumno ini brio telot nomor laju jatang ka jing jong ba kum tulot mangas thu ba katu ka jing tulot ba jam kam dei ba ka jagam to thu on dala yas kmat mangas thu ba trai kai le makatu ta takada ban long kum ni ma ki kran la ho ka taru takada ki mi shibun ki e halo ka jing jap sto la ka dei ka jing kran ne la ka dei ka jing pa ne kham tam ru ki jing ro ru
kimi sibun ke dia kata ke jinjar tak ada aingo yu blay bagadan ke jinjar kata ke penmi penban sibun ke Namar ba pila shem de kata pila ban aingo mo nai sardon idon ki bala jia ba fi kwa ban ai ke jing pla ba ki we ki nyo jing kermen ba kumno ba utrai la le ki kamba ba pila ya lang ba mo. Aku bersibun pastor PI kini galat mah kam kini ka akane klemat mah bai de kita ka benta ka longkum ka jing pla de ka long ru ka jing hikai mo yang ilang baro namar ba kani ka jing jinjar kum ki bahok lani kum ki banget bingi ngiyat kani am ka reveal ya ka true nature ka jongi kapan pa oi ka jing long masisa ka jongi te tela juang te hakapor jong ka jing bar ka jing jinjar ke ka bami ning kong na phi kata am kade ka kada kata ka jinglong masisa jong pi wala dah jing jingjar kami jing kemen kemut kadi kata ka beran sisa ha jing jingjar kami ka jing susi kami ka jing bitar kami ka jing thrice new you blay lani ka kren kami kintian bakran persa you blay mut kata am kade ke beran sisa hapok ka donut ka jing ite ti kita ke ngala panong kelong ko thik kum kelenti jong ka jing tunjuk bo blay tunjuk iki banget but nomor bun sien mah hot da pulih bible ka penan kam kata ketian dei dang song apusan ka perkhat pat ba bangi da ong kani kentien te ba ubleu ya lam ngi ling ba katinju ba un yu i la ni bun pet bingi long gumdo te ala perkhat kata ka membat ngila ong na ba ubleu bam tip lun jing sisa am ha bangi ya ling ba ki jing jing jar mde ba ubleu tip ukwa ban pen i yang ngi long gumdo te u tip lut ke jing long jingi hade ngi ngim tip ti la di ngi long gumdo takda ubleu ya lam bet da kalenti praktikal bangi dala di hi ngin yu i bingi long gumdo Tinggal ya ladi ru ngasuthu kata ngayat ya kata ka ju kelentih ke jim jangan lamar belai ngasngo ba ngabiang lut perfect lut ngam dan jing tunang nong noru bat ngasu ngalong biang mah ka jing im ke jonga te bat anda layat ken ha ka jing im ke jing tingku ha ka jing jenjar ke jing im kemak ki babon ba ki ke hang ta ngase realize le pleng ngalong ubriu bakum no nambar lada ki briu ki ong makna yang am ngan ong be pipi bisar nga ngan poi bat ong kum ta te hari dala yat hi dala dia ublei pat hi dala di open i pat the true nature ha baka jing ting khu jong ka jing em hang tang so su thu pleng ngam bet rete ngam biang rete hai ki baro bat hang tang as realize oh ngadan kam ban pen bet mah ka jing em jong ta kadan ka wei ke jing ja kata ka de ka por lockdown kidan si bon pa ke jing ja hande ka wei banga kwa ban ya share manga tip bon ap deng jingir ngi ya ling ba bakum kata kam tam ha baya ling ba ka jing kerdu financially ha ka pisah te but kedebat ngaro kaya ling ba kata moh ngamong ba ki pastor ki pimju ai hande ngalaju ya thu ipiru moh kan moh ki por menca ba kapisah ju jahi ke pastor ba ka PGI moh ka da jing su i PGI yangi moh da kata moh la duai la penkentang la bur ko si poru bat hadien so kata am kapisah ka su jahi bite kalong bi gemta bi man ka por nang tade am badan betu mun kapisah ka jahi ti nang tar ka boteng teng kandu ka baik mas nyo hi haplut bet hakatu ka benta bet te ngaling ngam judan pisah bangan pelang te kapi bencuang hot ngala atrei bat hakapor bangal atrei ru kakam bangang adon te kapisah baro la pelut no hapor baklat ipa te la long zero balance te la ya kem tu kapor do asya kribli ru kasdang ban long kem tu te kan mah do poya lockdown mo akan mah ka lockdown ngadon pisah kat tu kan ni banga pelang bat kata kapisah banga pelang am nga ai hakawe ka mo kata ka ngala pelong kenca bang ki bajilum pisah bat kata ka bankrupt do kata bat kapisah jonga kala le lang hang tahi la lang na hang tahi bat so tau briu rupan ram nanga simram nanga bat taro hadu mentaro pat air ta kapisah te kalong kum ta hatu kapor bat ngong zero ben bat ngam nuot ban uat ino ru ngam nang sumle ngam bat hakata kapor ke ke bami na do jonga pitep kadan ka ketian am pastor bangada susi bakami kata te ngong try ngam tre syo ban sakri yume hakani ke jinglong duk te ngam terpisah bangan uat ime ngam uat sapi ki pastor ngam uat ngasap jarbet ngadan bitanga bat ublei bi kata bak ngapen mi kata ka kentien te hobleng ong try Lo himla ban share ya kiwe. ngamla pastor tu kapor bangan share ngamla ban pen iru ya kata ngati babon pen jingi ngilong kamta kabae ta ban sei na po donut ban share kita baro tadi yang tangaro ka ba bangan sei ya kata ta te teng orang pi wat baik di salang ikum turu suleran te mar belim ton pisah ban ai ban sei teng mo dong ma ban yesop by gift ikum turu zunur sin mar ngamdan te teng super sang ban pet no sini satai ba ka badan hapo kwa ban ai hendem dan te to kapor ban ong bam dan rum nut kalau kum ta te Namar kisah kli kum no fifim dan file you bisa badon. Mar kaya ban explain. Mak di jingya syam jonga. Ubleu ya lam ngaling ba kata kalenti te hadin bat hang ta bang suthu ke ke bu bleu lam buka ban hikai yang ate.
Bakata bansyanya janai sispa hau trai. Hagapor batali. Hakapor batali. Nga hakatukupor. Nga ingo yu blay pat bangam jupan ram. Nga ingo yu blay pat bangam juut khamat jong no. Shania bait. Shania ba. Nga sumi na kasentur ko jonga banong ma trai ngam tre bansakri me ka di jigdok. Are kawan pat kasur no blay. Me shania na shania nga. Modo bokot ye me. Khot ki sakri ki jong blay, khot ki brio na khot manga ong trai ma khot ma me. Tang la tip manga me sepang jong me. Mas om tak bawan kata kasur kawan ke jing scam kawan ke jing tengan bat nga aingu yu try ma pastor ba nadu kata ke arah jar arpo ngasu I be ki kamba ki jong blay pat ki jing pendap ki jong blay ki jing kerku ki jong blay ngasu I bet ba kata ka ki jing le pla ki jong blay da ngong ba ki bangla teri mensa bangla pelang tang hai ni sau senam elak bonong kelak khambun sya ante bu try la kerku tengah songo si saya kata ba ke ibu beli le ngate babon apa jing nginya pasal kum kata ka jing terkhong ha ka yok ka kot de bar kementa ka pol ngi ka ya ba kementa ka Hiran ba. hiran ba mo ngomong teng khna samla ni ki basakri baro ngi ya lim ba kata hari ngange ibu beli yalami ki bahak yalami ki bangit kata kalenti hatu pensian lia haitu matama gandi ne pensian lia atau beli wal kular unang pendap ne lani uta obo ong bangan siang kami ya khmat jong me khmat ki noksun ki jong me ta Namar ba ngay yu sisa bu ble ule kumta ta pastor haka to por lockdown bang ibu ble ule haduk manta am pastor ba bang ngalak banang bang sudap tak tak jinglingo sudap itu Kabamot haka jing teli. kai Utrai ukwa bangin long teli batu. belum tili jadi ta pastor Lada gila ba piru pia ngangai menta fio sngo ni pastor fair yang ba. Kumno haka tak jing syakri be kendo jing teng ka jing syakren ka jing syakonto penduk ti adam banyai ne isadon ibatai ka personal ke jong I wawat kum syakri jong blai umlong bani share bono. Mla bono bangamdon ni bat kata ka pisa suja hi don na piru thalai pi jong be ti pisa jong ka su sarwahi handai shania hautra kum bai isadon ka testimony ke jong IBI hangane ka por lo jir mo I pastor rang bro jong I te khambon mo handai lada isim tu ya kawai ka benta mo lada kalong ka jingker khulang yang ngilang baro hangane ka por menta Sai sen ku beli sibon pastor. But sisa snat ike be lakrani pastor fair kum juri isradon. Sisa habang ipet tang hakane apeng jongi lain guru ngidan laki jong kijing kendo. Ne laki jong kijing e. Ne laki ta ki jong ki trials ke boblay uyalam hakata ka GM ke jongi. Kabumat kamde ke jo la ka jong ben. Balay am kum snat kum bay isradon mentani idang sidap kret. Akata ka GM ke jong e ya kata ka financial need ke jong I. Nganget keditang ane ka wayam ba ban pen am ba ngilan am kumang isa na stana play kani oi biong ngalan am syanya ho play. Teng bobon sen ngi kum ki briam ngi kum syanya no ai te spa ngi kum syanya no ai te pisa jong I. hati jingyo Heti jingyo I jong I. Re habo play am upelong zero ngi ngilan am syanya akata ka jing pendap akata ka jing kular ke bau ukuran. But sisa but kini am kini ke jing penya lenti ke boleh penya yang am kapet am bau boleh udang kwa ke bakam krau susu nak ke jing ke jongi tahu abang apet ya ketien ke jong boleh am abang apuli kan ketien ke jong boleh abang apet babon nak kisah kri ke jong boleh ngai ki kendu sya ya kita ke jing jenjar but isu toru aka jing ke jongi am boleh penya ngi ya kini ma boleh ngasna ke ketien ke jong boleh hane ko ong po arkorin lenong bani kaun khot besau kong uba pentingan ingi ha din jar jingi baro kenang ya ke ban ai bor ngi ban pentingan ya kita ki bahaka no ko jin jar data ka jing pentingan da ka bala pentingan hi da ublai kumnoan pentingan ya ki buru ki bija a jing ka jin jar habangai la dia ngampat yo ya kata ka jing pentingan tra ublai upun ya kenang yangi ki syakuri ki jong ublai lingba kita ki jing ya lingba kita ki jin jar balai bagin sutho bahakum kata ka poram ngintip bergin syania baik bakade ka jing pentingan ka jong blay ha ka jim ka jongi bakade ka bor ka jong blay ha ka jim ka jongi tararu am habangi kendu iki bru am ki bayat limba ki jing e ki babon bayam nila ban ai ka jing kermen iki ka jing kermen kam dei na kane ka tien ka bami na ka syuntur ka jongi re ka jing kermen baka jing pentingan na ka benta ka jongki ka dei bet na kane ka tien ka jong blay kata ka jing shisha tararu am abang apet la ka jong ka jing imru hoy ka mi pastor yang shibun ngalak kenu sibun pa hai ini kindiat senam dengan syakri blayam nga aingu syam bu blay punya ya ka lenti ka babon pa but kaladon kani ka jing duai am banga nga duai ban ong try perang yang mangadon kam ya ka jing perang ke jong me
But abang dua yang boleh open perang sisa ya ke GM ke jonga. Open perang. Mak kadon ke bentah ke GM ke jonga ke makren sedam ni. Kadon ke bentah ke GM ke jonga ambu boleh ukwa benueng. Ukwa benueng. Bak ke ke bami am kan David ke babha ke pendan berombet ya ke kerteng ke jong trai. But kembangi orang hoi kum ki beri am ting am ngim yu iti ke jing duna ke jongi. Ngim i tadau am ngi hap tip ya kan ke tien jong blay am bakani kalong ke yit kemi ke pen kendo ya kita ke jing duna ha ke jing jing. Re ha ka por ba blay pat upen perang ka por ba blay u ya lamingi ya kita ke jing jenjar. Hang de ha ta ka por am blay wek lut ya kita baro. But one ra ya kata akan nature ke jong ha ke jing ke jongi. Mar boleh hakini ke jin jaram kimi yam kini kumbaong imene ke true nature ke jongi kami kata ke jinglong ke jongi kami kata ke jing atatien ke jongi kami kata ke jing kuslai ke jongi kami kata ke jing pisah ke jongi rea preng kini ki eke baro bo bleu ya lam am wan rapat ya ke jinglong ke jongo ha ke jing ke jongi bangi kum ki syakri ke jong blai ngin tebetan kan ko wei baka jing shania kam de hanono ke jing shania ke David hau blai ude mo u blokhat udah mau banyalam, but udah mau uru ban airu, ya kata kajing job, hak kajing kajing iwe piwe. Terau am, abang apet, kat kum kani katian kajing blay, ngestunat, abang apet kani kajing kajing Moses. Moses am, habang ipuli kajing ken kat way, kini ki Israel am ki kuat ban bam do, but Moses am ulet show blay, but udah ong, hatu ngadi manga ukpa jum kini, bangalak ban aido, yaki. Fiam question mod uya kren dia baru belai. But uklet pat ya kene ka way. Ba udi belai belai lam iki. Ba udi belai bela pendam. Ya kata jinan kam ke joki. Re hapreng kita ki egi baru am ngi ka jilong ke jong Moses. Ba Moses am hakum kene ko poram u artien udi belai. Baru ngoi fi. Baru dengan ya lima ke jin jaram dengan ya lima ke jin kendon kepodam kebanwan ke jing artetien ha ke jing ke jini ban artetien atau blay ulah ne ya baru blay peni si Syai Moses wang ala baru besar tangkirang ba harus baca nai ken nai sebat ki kutai nai ken sebat ki klung bat ki kena mereka babel kau harus pa ajar tangkirang ba baru blay udah peni ya kata terau ke jim ke jini Ndrulak. Tada hajim ke jingi wepi we am kerita kan we habau blay ya lamam kebon udi blay bet ban pendap udi blay ban ke ku udi blay ban ai ke jingjau kebenta ke jing ke jenga ban fiam ke debit tang bangi chushanya akan ke ti butrai we lam Wat hapreng ke jinjar mo. wada preng kita ki iki borok ki bawan ke jing Kumangila yo i yo pi ro. Masuk kindiat sebatai ka testimony ka ba piya lamba kindiat. kindiat moto an batai ki e bang ya nimba menchipsna mo habang syakri ya kan ke keteng ke jong trayan ba syakri ya utrai kadon ke jing le ke bawan hakaben kawan ke jing stom kawan ke jing pang hakatakan but abani kong am kham suthu ba kata kadon re ngai le bet ban le bet chi jing screen ngai le bet ban le bet ye ke mo boleh block hot ye ngam le but na tre bet ya kata but kadita hadu ka por am ka ba ngam la shu ba kata ka met ke jonga ka so balat tlat shaba palat hadu ba ang hablay ban check up iladi but por bang alay ban check up iladi am ngasutu am abang la deble ki test baro am dapat ki report am ngai ibet bakas nam ko tentang kemasan kabla log abnormal kemudian keladuna pelat kelahir pelat kesnam Ka homoglobin kelahir pelat tentang san but abang apa je ladi ru am ngala sulong li player Ka kinwa mangiru. mut kejing li kam ni ka beli khia kejing li ka bang buat jing li pang buat la shuli player Along li stem tu. stem tu mangal su tu am kada don sya ka jitlat akamet ka jong but apalale check up la pentip bagadan kata ka jingduna hapo kesna kata homoglobin but kadon ru ka jingduna akasna ka badai kata ka bakidan ka baki ong gani ka jingpang ka branch pang ka branch pang kesna kata anemia ngam tip ong na persak iru kita ki eke dengan tip patang ngani ka wai apo bleu ya lam am yang alim baki ni ki paro am tip du bleu jonga udi no pekia jonga udi bleu bla berkular nas bat scam bang shania bai hakata ka jingkular ka jomblay ko mangalakran hoy ako ke bentar am ngalalong belum Moses nga artatin na kam artatin ya ka jipin kia am rengala artatin pat ya ka negaway yo ngaya Banam em syo.
Berwal pe. Lawan ke jing Shakti yang kalau yang langsung. Kamu dah isu ke jing Shakti yang dia. Ma yang dia telangai lah senya bet utra. Reka wan pat ke jing Shakti yang ada gue. Nak bentai lok. Ban nak bentai kiku. Mga sutok kan kan gue ketien nam. Naka ketien ke jong blay ke bau pol kuren. Ha utumati ko amne. Re lado unururu sumar su ker laki jong hi. Bar kam tam ye ki badai ha ka yeng. Ula len ye ke jinget bar ulang kam sneu ban yuta ubam nget. Nomor ngong larangan lin no akum kani kapor kayeng ka jonga kampat scam long kampat long stable te financially stable Kapan kawan betul spirit of kawan death also. kawan me kata kamen sim bang atip yang ni ketin ka jong play ma boleh semua dangan lin no mga nakani ka kendo ngas to ba am kayeng ru kampat long ngomong ka jinget ka scam ki jinget ki yeng hakani ka ketin ka jong play but ngasutu betul bakam padan kata ba ong balong financially stable piam man ha to ko porok jinglot kidang bun ba So feeding ya shna ke ye. dangis na ki jinglot kidang bun ba ba ong nakalin no am danga ngampat pendep ti kani ngampat la ba ti try bang sumar sukel ki jong bar ngakwa bang dalej am bakin dangal cuma ngakwa bang len no nakakani kendo am kamu bakini am nganum kuslai hiru nakabantani ka yeng ngatip ngandalej no ngam kini kilong stable bed re hakum kata ka poram financially stable rupa long ba maki jinglot ru kidang bon ngong ampat la te traben sumar su keri kani kalong ya Pi so sen ye ilok lo jong. ha so sen eru si lok le jong so sen eru se ku la perkat kita yala dia likam dan hiru jing perkat kam dan ji arten maka tebet Kindat long mangan kini ketien bro. Tentang ngiru iya lang ba kata bro. Pi ru pe jane finong kubaya i pastorang. Wang ngiru ngi ken ma bai pastorang ko akren bro. Ngai ken ma ba to ko poda kwa ban phone ni pastorang juga keren ra. Hap keren ba kong ya da. Ngi ye keren ba ai mun sti kong ya da pat wi ngila ban yo i ba kadi ke bro ke start ke bro ke baklan. And plus ka married ke jong firum dei bal aslam arja arpho tangat do katuk anis nem ta tang saus nem. Andre mentapat mo kumno fi sengoy kata to okay ke spirit of death kawan ba tang fin perkat okay syakri jong blai tekim juti yang ya kata kam judon kum kata ban ku slime ta ka yeng gi ko ni ya keman ba yaki tan rem ta fi yo sengoy ke khobor kumno ba ki ya ma kinja tarau ki wan bet kita namar beling idon hakado te kini ki jinglong kini ki jile kin wan bet angin ki jimut ki perkat ke jongi ma ubamman ru uyale ba hakum kata kapor banwan ra kini ki jishkor banwan ra kini ki jinglam le ba kawan ngomong kawan kawan ma beling asutu ngoi fi kumalai kran yang financially stable rupa long ba ngatip ngampat la ben sumar sukiar ba trai nam tang ni yeng dengan lin no mangam kini kimpat la ben yeng trai ngakwa bangan dalin no am kini yeng bet kinom dan kanu ke jing keduk kinom dan kanu ke jing tuna kin dap bet kin biang bet mar hakani trai de mishim no kimpat la ben long kumta bat ngai ngu syam bat ngapai shu blake asngap ya ki jing mani ki jiro ngasngap ya ki tin ki jong blake ki shakri jong blake yalam bar kari ka tate akum kata ka poram ngaurung ha ka jing mani de ngarung ha ka presence ka jong blake bar ngasngap ya ki ek ki shakri jong blake kan ba ki pen brabet ya ka tin ka jong blake ki pen brabet ya ka jing kular ka jong blake bar namar ba ngaya sngow ya ka niem kawan ra ka jing kermen kawan ra biang ko ang balingan super kat ya kata abang lasyan ya ublay kamu mod ude ublay bet ubanya lam yang nang ni syakmat long ka balong atip dang lain nang amlet no ruam ude ublay ban pet na menta kayeng kasam ka jonga mangat step bat kawan ra no ka jingkan man bat kawan ra biang kani keding ka ba penme biang hapo ka jing ka jonga bat kawan ra biang am bangan mani ban ngan yero utra bangan pen khra ka kerteng ka jong tra bangan ngap ya ka e ba ki syapri jong blay ki kren na khtien ka jong blay balai ban petip ya ka e ba kani ka khtien jong blay kawan ra ya kata ka jing kular bat kari katahi ke ba balong ke jimpen kia akata ke por mablay kari be tang hakum kata ke por am ngasu tu ba oh fi ting am ublay am uwan raro am ngasik tuma ba kani postor yong ba dakawan ke jimpang ke jistam am ke muat ublay kwa benisyong kurik ublay kwa benisyong but abang ngalam ladep kita ngalami na po hospital ngalami ngelawan painok shaliyang but ngasu tu de ba kade be ke ublay kwa bangan don make kapor but ngasu abang don hayeng am hakiti ki puang ngasong ko basi benai ar benai hayeng but akum kita ki poram ke David ublay am dang step ula kerseo kamu cuma dangat hia kat ar beji na dangat hia kat we beji menmiet kamu da kamu te sau beji step beng la kendet but
kekhmat kalau peli kalau fresh ke jing perkat kalau fresh bet menang tiasyo. Balai mengasut tu bahakum kata kapor di beli buku apa keren. Bang asyuk syong bang asyuk ngap bang terai keren. Asyuk kuat bendan bet aki kicat kijong bet. Ban ngap ke ke bame bedan ban keren. Maka ditang kata bang asyuk syong bet hak presence kejong. Hak kata kejong dekat kejong. But kadai kata am ke ba ai bor. Kadai kata am ke ba pencet bor hak kejing long ke ba kenjam siam. But kadai kata ro ke ba pencet bor hak kejing long jong kedok. Ba kadai kata ro am ba it palat utrai am ba it palat utrai ke ibu trai ula le nak benda kajim jongam nganum la ban siu keliang ke ibu trai ula le renga ai ngopat am ya kani ke wei bu blei ubu ikani ke ding ba hapring ki baro ngan yang ngan syakri bet te kerteng ke jong kadai tang kata ba ngai ngo shisha utrai kata ba hoi ke journey ban om ban yo ikata kajim ban kiak abdi ke besok rehab ya kata man kesni Bentar ka, kumno ka senam jo pi. man kesni wat mentaru kalau biang man hable test bet man kebenai ban long bakan kesnam ke hemoglobin bakan long stable bat mentang ngale test bet man kebenai bak ke judon bet akini ki benta ki ba khat sao hemoglobin ke poi bet ka benta ka khat sao tadau kat barang ya man la ka por man la ka benayam shu aingo bet shu yoro bet shu ban krau bet tai ni kerteng ke Hak to ko por try fi ni kelma bangi jo ang ngidon ka amo ke discussion ngidon kumne ke fi fimla han ragi aingo yu blai. Lajak katuk kat ne por ki babon ki kali cai ja pastor rang mo. Harang anget kam dei ka jingja ka dei ka jing prang ka jo tra. kadi ke jimprang mar biar kata itu Ban ni syong ba utara. Ha. Ban ma fi duai ya kata Duai try katai. on. Ngai. baru try ai kata Ha. mar aingo sya mang idan kam ya kata ka jimpin prang ka jong blai ha ka jim jong Ban mentang yo i ya kata mo. Ngi aingo nganget kini ka testimony ke jong i. Mo tang wat ki syakri jong blai ru ki ting ya kalong yeng kalong sam ke jong ki. Kam dei ba ki haba ki keren ya ki wei. Handai kamot ba kejing syap ting kamwan kidon kejing syap ting ru ya kelong yeng ke jong ki. Handai utrai ju pen eno lane ju pen erain bu kho ke. Ngilai yo sngowi ki testimony jong ki lain mo idon lang pastor bante yo idon. Kawai ka benta mo. Ka bani ya share na kejing im ke jong i. Mai idang ngai idon bon ba ki testimony. Ya kai ka ba utrai la ya no bon sen ki si ong pastor ke. Handai kamot tambar ke mot umdan ka no kejing e ba la ju ya lang ba. Nama kejing jar coba kalau sibon. La fi dei mano kementan i pastor rang dan kan pang Moses kata ka kejing sisha kawan kejing e ma i pastor banteiru hakani ka pori don kan no ka testimony ke jong i ro bain ai kindat non rai kejing kermen ki ba Pi singa dan ti am kam judan ra kano ka besok. Bakalong ta kani ka way am lada wan jing lada piam pisusi pitrai ka tan dei jubab. Mo wan jing yam no try la solve try problem. Lada wan jing shu susi no mensim. Ni diaw no mensim. Kata kam dei ka lenti. Kata kam dei ka jubab hiru. Tadeng ta buan jing ngarki. Tadeng ta mo jing pastor ki bon na do sedang shwa ban sedang ki skriru beli tunjuk shwa lau ni bon tei biang num biang tadeng ta ke jing lenti te ka don bi ki jing le ki ba bon lai fu jaj tadeng ta ban skriru beli ko mo fi do sedang men ba yo David shwa ban wan ka jing shwa wan ka jing le ula pen slek lupa shaw trai yo Joseph ro beliau dapat selek lupa. Pi gadi kata ngas tu yu jisuru shwa bo unlek cakari klau lapan selek yu sem beko yu lawan nak sengi jing pen baptis. Bagadi kata ngas tu ila diru makam dia ka bor ka jonga ya ka ba ngala ban yale yu jing kawai jikli pastor bon ki sai kwa bantep ngasto i pastor bantai dah kata ka jing jinjar i judo na em ka jing thia ka jing dam ka jong i. Ka judon ka por pastor. Nam judan ra ka miat ubangan miot thia. Senbul thia bet. Apa ning jing ibo bon ngan thia bet. Tering ta kemo ngai pi men ne ban khuslai. Ban khuslai am. Habo Jisu ong ki khuslai na ka do no chong pi. Dai. Ha don ni. Tu jing ki don ni tang bang atip. Balada wan naga dingiem ne wan dusing ru wan Goliat ru. Chop ingat eh. Morta bah po jenga kam krau ta ba ka pertai. Tegri kata mo ki jingpang ru kiwan. Udah kapor belak pang sadam ru.
pang cũng nói chào con chào bị doctor ở đây là pang hệ nè quan sai riêng lại chăm cả chăm Tadi kita sedang mensyuaru babon kita kecik nado bakaya ngaruh tadi baniap มีทุ่งบ่สตอ itu mentara po jangan sini bun kita lihat sudah dah tambah saya ngu beli lah kia kan adi nata kita di perkah tadi nata kam dia ke perkena akan mau ngala pangjur bah lah di baniap rohi tambah beli lah perselek di mana tu kepor. Lah petang na po kami. Kebopol orang yang kata mau setengah ada pulih. Naka kalau tiamo tu leno menekon dekat keba khatsan khat riu. Te subang ni dekat. Henry na bau blay ulas ngubha bala pengentang yang ada ke kepo kami jonga. Baru bala khat yang daga jing ai jongu. Ben pau ya u kon jongu. Hanga bangan yo itu khana yu hapengi gentil si sendan ngam shim le slashu baga do baga sna gadi nam tau pol kadi ru yang ngasngo wala pengentang kan do ka kepo kami tadi tang i bo soitan ru ya le bhai tadi tang ampat stu itu ka por khot no khot yang tamo stu bo blei te pleng la dap bu lupa yang aga jing job jing lagi wan remetali dengan lasut hu bem bu soitan ni udah ibi bu syukur hu udah sing bakar hu dari bu kelam beniat tawan jing ada no ngam saliar Syurki be. ngarki ba soitan upet no hi nomor suram nomor siong kata ba ngadang keren naga sengi naga kapor wang ba usoitan sunat ben invest jing invest di susi invest jing kuslai tela da invest ubrio bala da uni ubrio upediang ya kata bus nang susi taka biang taka investment taka nang roy tadi ta soitan aisu bakabun ta ka return nang ta tadi ta ubet si bet wa ICI bo itu ubrio ka khadu tu yap hapon na sunan tayo magari kata la da kata ro di jing kai yangi ida na pring jing le abrakhat wat ai ba katakan roy ka jing jong fi ubet susi ubet kuslai ubet jing lang ai ba pi bin long ko khando em ka belong ni do bilat da ber kir ba mi da Kamu mun ngidi ban long badap da ka ktin sto bala ba. ngia ban pen kham ngia ile de khtin sin mi pen kham ngia ile de khtin so itan dan jaka se mar shong tu kum kali ba kham ngia tu la in jong slam tak no la tersan ba khtin kechat tadi ta so itan pen kham ngia da khtin jo blai shong tu ni ong niam da pi mar blai bala kham ngia than Kalong tik ba mangi kran sepang jinja jo bahok. Mo kadon hari da ubahok pat udap da ka ktin ka jinjar ka kerja hi. pendap ida khtin pendap do mana kham ngia ado so itan tersan dan aduh dalam senam aduh untuk je ke senam je berkata kada ina ka benta jong ilang baro ba lawan makna ka jing ya kano so khimi ka jing em teng so terkhang ni ru isi kala bandai ka jing ya kumla pla mo kita jing ya ka jing pang jing stom ne ka yo ka kot ne ha ka yeng ka sam ne bukum kita ne ka jing sha bi sini jing sha pi hon sha pi hon mangiru mo Tadi kata syurki bet. Tadi tam nan kaman kuslai. Jinge giwan. Ujisu. Pet. Wan jinge ushu kukum bet. Daga khtin pen kan mawi soitan. Pen dap daga khtin ko mo ngai pi menne. Pen khap ngia daga khtin. Ado bo soitan wa ban pen no. Tadi kata hi pi nong ba isngap khobor. Piaban lem ta long mai kum ta. Nan kaman kuslai. Shania outrai. Sok tau beriu shania outrai. Baru bagi shania je ulang trai. Bat ban shania yu trai ha ka por jong jinjar. Namaru kwa ya fi ka jinge dai ban perang ya fi ban penbet ya fi bat ngokumba mene I pastorang idang kran sipang Moses. Fi hadu kalok ko ong melong tunga babit senam tu. Namar kalok ka kepala masung tu tentang fi kendo jinge ayi ngasam pi chakri ublai. Sini outra, try don man perang don man penkelaken. Ngi barok ngi don lala ka jong ka testimony. Kung mangilay os ngaw nagi syakri ki jong try ka testimony ki jong ki. Ho ada ngi athu ngalong fi bon palat.
Hari barok ngiru ka thea ka dem tang kawan ka jing tang kawan ka jing jar ngakan mau ha ka jing im jong banga kulma ka ta step haus tam aja khandai habang ka tungku accident balai kumno kum ka syakri me kumno sanu tegi angel kawan dah kata ka masih sanu tegi angel klam da handre lembah ka tapat utrai udan ban perang pat la ka jong ka benta ai ngo pat trai pun kia umdei bathia sa kadi kata kejinjar job ho kawan nem perbawan nem imam ha perbakale jam kham sutul ala blai namar blai utrai udan ya kaban le gi ke bakrau niki ngakan ma ba gitu step aja kanda blai kawan ngapa jupep jasang menoro kata kasih blai bahaban pep blai pat kat kani kumno trai la doai pen kia hanre habang ngong trai nga aingo em tentang kawan baik kata finwan baik kata kejing kata tin kan wan baik blai kalong kum ni so sap ti man blai kalong kum ta harap bifishan ni aba fil sutur em kajin jar jong PM kami dai par bajang ne pertai kibri pertai di tu jar kata pipi tu jinjar kajin jar jong PM ha harap pi tu ya kam kum bai dei bam dei ye da berit ba kum pastor ram tanai tu na John 100% ka senam ada pe yi biang bai come on na ngalin dok mo ai ngo u blai fi kam kan kadu i ko yada mo ye mo te ko yada tu ko pisah bangla buri waktu itu kibri pertai kubiya thono alin ki embiang ter kalam matai namar bala ngitep bet kumbangai ngin 4 lek ngin em dia kata sam ro ka kren tentang sadon ba yathu ba imlong ba yathu no bangaya financially very crisis tentang ngaro fik tentang em ka jing per kalong umne kibri jeng ka pertai ki wan shaki sakri jong blai banyo jing selok hanrai kibri jo try kilnek chano ban batai namar cuma mentah pipi wan hangi yong jai kata toh ya dua ya dok ale ya syakri ngi misong bane selok bane yong kata yong syakri ngak mau pasarang ngam sola beli yang beli mla tich ngi kira ni kata namar beli ngi sutu ba ngibu ya ke jing jar haki selajat jongi nama ka bible ka ong pinyo right ibsain bet kinyang lartam ngi right ya kata haka kerteng ke jong trai ban syakri mo kan mau pastor ba pang kata ka syadam mo yang ba kata sanya lele pastor ai ya Fi kaya kata ka di KKM tentang habapang ba sitom gisu tu pat habang ngi lakem nakaktin ke jong blai ka jing em wat ka jing pang rom dan jaka wat ka jing pang dan jaka ba teng kita barok ki kelas ka jing pla ha ka jing em bangai handai kamot ba kamwan kawan setan wa tag back kembang pastor mana una tag back pi namar kata ka di investment ke jong la invest tu nyok long nei un perkhat ba invest Sekawai rubom dan kam dan jam Wap invest itu yang ta. Subuh susang wait dah. Wah, kita cukup kau usang jerum ceneng cetai dah. Unu invest baik. Talk score baik. Sulam ler baik. Fraud star scam scar. Tadi kamar. Kamar muncul. Talk score baik penyiap tu. Itu beri kelam jam boleh itu kam. Henry, ada PI ni apa baru try? Pilih ke Bible kau ngenta. Kejar kecong bohok kalong sibun. Henry, utrai upelai diki. Ngi haban kan mau ditang utrai bapelai yang apa dipi. But hak jing pelai em ngi yok mat utrai bahang tangi long. Tu mat betul kemi utrai long babah. Amen. Amen. Kepertai kami amat dia kata ke ud dia jing jar, ke ud dia jing pang. Hari ki beri ki jong trai. Ki yok piai lembah kita ki jing Yok piai lembah kita ngangai. Beling yon ra ke ni ke program hang ni ke siam ngi kwa ban ai jing kerman ya pi. Hak ni ke pertai jong jing du jing kerman. Dei tang pi marwai ba pi long kumta. Babon. Bayai lembah kata. Ba fisap ting ya ka yeng ka long kumno. Ha ka yok ka kot, ha ka pang ka sitam. Ne fi tungko bat ki jong ka pertai. Lani bat kita kecing dei bat kita ki lok ki jor haki benta ka kam ka jam haki bahayeng ki bahasam ana kan mau try don ka ba phi phim long marway hang ta ngasna bai posa bantai yo ngam ju kuslai ngathia bai kata ka dei wat ai lat ba kita ki jong ka pekenja do kan weng no ya kata namar kamba I pastor mener ikran yo hato da yam ade ka jubab hato ngada susi ga ade ka jubab kam dei ai dei kata balingin song sa angta tungin syakriyo tra dei kata u David aba ube usol song sa haju apokram uyat na gawai ke jaka but uyo iru ya ka ketiga jong blai namaru blai wan panin snoi un terus pangut ki breu ha kata ka por pinyo iru ha ka preng ke jong jinjar bo blai uwan panin sno ya la ki jong ha ke jing em jong pi namar fidon ni ka chimpan sleu tran kur khu yangi lamang ni ka program ha ni ka sngi ban ngai ka ai ke jinkerban ya pi wei ka wanra ro ya pi ba pin shanya how try ngini lek ya ka ban duai ha ni ka por ka menta yo pi lamba ka jingpang
ki jing shitom pi pet hang ni ka por na ka jing thia pang nginget bu jisu un penyang pi ya ka ni ka si un pen khia janai pla ya ka jing penem yo ka report kong long shu kumbala ong ye pastorang fidan tang san kata ka hemoglobin yo ngam tip hi bidon ka report ka ba kumno hari ngitip ya ka ni ka wei ba ka report ka jong blai ka ong pila long bala yo kia lamba ka jing jan snam ka jong okay yo fiat financially nan ha ka yo ka kot ka jing hiran ngani ka por ngai bu try un pen kalai ya ki ki baro shania hau try yo fiat ha ka yeng ka jing ya pra ka jing ya pat ka don ngai bu try un te ya ka yeng ka jong pi kain ha ka ni ka por na mar klem da de bu try u te ki minot len e pila par sang da la de da ka buit ka bor han le omla re ka ni ka por IT chu try u try un pen kan tang gen ya ka yeng ka jong tingin le ha ka ni ka por ka bamenta ya ka bangin ya duai ha ka ni ka por nam ta ka jong pi war ki para pastor be don lang ha ka ni ka jaka yo don na pleng jong pi ha ka ni ka jin char pi sunga ban pai den no na kwa ban ong e pi shania ho try manum ai lat kata ka jing perkhat ban arta tin yo blai kata hi ka de investment so itan we invest a few fin arta tin yo blai ha kan mau u blai long ba em onum sha ya pi ba phin sakut haju udon ya pi ban sei na ka ni ka jaka ke ngi ne dwai ha ka ni ka por man ta mi para shakri jong trai ngi don lang ni ngi ne dwai ha ni ka por nam ta jong pi to ngi ne le lang ha ni ka por ke jing dwai a trai be ngi wan ha ka ni ka por ka ba man ta ya ka ban dwai ha ka ni ka por trai we ki ba pet ha ka ni ka por trai bat ki ba sngap ha ka ni ka por metip khamba ha ki e ka benta jong ka jing em jong ki ba ki ya ngada dwai ha ka ni ka por men de le ya ki ta ki kamba a trai be men pen khia ha ka ni ka por ki ni ki ba pang ki ba pet ke nya trai la ba ki don la ka jong ke kerteng jong ka jing pang ha ka jing em ke jong ki han re dai ma me ban pen kan ria ya ki ta ki jing pang bat ban pen khia bat men ai ro ya ki ka jing em ga ba thmai ke nya trai ya don ha ka ni ka por trai be ki ba pet na ka thmer ki sngo ban yap no han re me ong a trai ba kin em kinum yap ke nganget ngekam kenti bat ngapen bana ya ka ta ke nya trai yo ki ya atrai na ka jing ki jing ya le ki baharu kom la ka di ha ka long yeng ka long sam ha ka yo ka kot ne ha ka no ka benta ki khani ka singa duai atrai kin light no na ka ta atrai ke de ki yo i ya ka sancti blai ke jong me ngada pen bana atrai be ya ki de ki lomba kin kinria no na ka jing em ka jong ki ken bar ki de yo i no ya ka burom ka jong me ken atrai kinom sngo ki khuslai hala ka jong ka jing em han kin shanya tli bar kin IT tli ya de ha me ken atrai be bar ki dang jan bat me la ki ha ka ni ka por ka ba ki ya atrai be ha ka jing em ka jong ki atrai nganget ke ni ka jing hi kai ha ka ni ka singi kala long ka jing khu ka bala pen klan ya ka ta ka jing nget ke jong ki bar ba kin shanya tli ya ki don ro atrai ki pat la ban IT lot ya la de han re try ha ka ni ka singi atrai ki la ban IT lot ya la de ha me atrai kin pediang ye me atrai kumunong penem atrai be saindor ya ka jing em ka jong ki kin marta tin ya ka no ka benta jong ka jing em atrai bar kin shanya tli ha me nambak tin jom yang sok utau bre u ba shanya ha me atrai ai kin long kum ta ke ngi de duai ngi de kurku ha ka ni ka por ye we ki ba sngap bar ki ba pet ha ka ni ka por man ta ke ha ka kerteng ka jong jisu amen bar amen utrai unda kurku ye pi ngai kilalong ka jing kurku ye pi ha ka ni ka por ya ka ni ka jing sngap bar ka jing pet ka jong pi ka program ka jong ngi judon ni ka program man pen mi man ka sngi kan na kwa ba phila ban pet ye kita ki program ban kom tang kata khamta me ha ka ni ka sngi utrai ngi judon ro ye ki jeseng artli hangni hasor ken ho chi than boirombong ngi don ki wei pat ki jakaro ngi don nganong e fikum sek than wan nong tongur shathe ngi don ro bat haki wei pat ki jaka ki than chi the siliang ken hanrengi ai man sem pila da fide chani se jan sor pila banwan ban sno bat ngi chani jing chakri kata ka de hapo molai nong kwar ha ka por khoi bje bat kum joro hangni hapo nong thuma ha ka por san bje jan met ken pila banwan ban sno bat ngi lani pila ban pe life ru ha ka por jan met utraim kur khu ye pi we bat tat hado bangin de kun do biang ha ka wei pat ka program ken blai jong chik sup undor kat bat pi amen